Ka jingle don bor ki bar jerla bat ki biru ki buna bar hapok ka jerla Meghalaya kala nang yai beteng bat nang yai mi kat banung mi gisngi watla kala don ka jing perking ha ka rung kami bat ka jing persang jong ki biru ki buna bar ban wan le bahe hapok ka jerla Meghalaya ha ka wai ki jinja ka balaja hanin ka janmit halaban ka bagi bar jerla ki bana ka jerla Assam ki bade ki khar muslim ki ba wan tre bela ki la pen i ka jingle bahe hathan laban da ka bayat wrong way lane yat chagaliang bomday da ka kali ka bakishong bat haba ki panba ki bayat lenti na ketika jaka ki betha yaki ban phaino namar kamde ki lenti yat kala poi pen ban shadu pot ban poi saka jingye sho yadan katkum ke jahar ka bala pha da ki tiki panba ki badan ha ketika jaka ki ba om kwa ban pen pau kerteng ha ki lat pathai kubor long bagi dan nyongut ki khar muslim ki bertemu ban penmi ka jing penya breu ha ka bahadin ke jing betha yaki ban phai namar ka jing ya wrong way kila hiar nang kali bat lek chek jika sa bela jongki bat ra de tiar pen mensau ki bakenthop ya ka waj ubilor bat kiternam kene kalawan ra ru ka jing mensau yaki pat khasi balara yaki sejaka ajing sumar ki bahajan kham kato kene porpat hadin ke jingyo jing tip halor ke jingja ki dikhot bat ki nong yalam jong seng KSU Laban Circle ha ke jing yalam jong samla Jason lalu ubade presiden nagati ke circle kila lej poi shikti ke jaka bami ki jingyo huri hura bat kumju shathanat Laban bat nap ya ke jingkem ya ki tegi henyongut ki khar muslim ki banaga jala Assam ki bawan tre bela ha ke nekathan usamla Jason lalu habakran hadin ke jing poi hathanat Laban ulapan pau ya ke jing sokhya halor ke jing yolat kini ki bru na Assam banwan sawai ha ketika yeng klem ka jingtip jongador barsenong kabalawan ra ye kene jingja kabahadu kat kene kador kabagi negi breu kim kenshu ye kitrai senong banle da ketika company bor bat temu peniap nakaliang khasi union Laban Circle minta ka janmiat hadian baka yo ka phone call niki para do persnam ki jongi udah singi lawan ha ka ni Laban police station ban yarap ban don dekat bikini ki pardo persnam jongi nakaliang kini ki samla kila yo ban bu ya ka FIR persya kini ki khar muslim ki ba dei ki nong bela kila wan ban yat na ketika lenti hari sabah badi ha jan jong ka tendur danhil pada hadian kini kila yat ya ka wrong way dan nakaliang jong kini ki kena samla ki pardo persnam jongi bersyok sa Laban kila ya tingkuk marhamat bagi bat nakaliang jong kini ki samla kila pensong syaki bagi wan yak ta karong we nre nakaliang kini ki nyongut ki khar muslim ki nong bela kila shu hiar ban penibor da ka ba ktakti yakine ki pardo persnam ki jongi bat kila ra ruhi de ki tiar pen mesau ki kum ki waj nani u ternam bat nakaliang jongki papli kila mensau bat hoj nakaliang ka police department Laban ru kila yalam lit banle medical bat kedon kidak mong bat ki dak pom ruhi harendang di kumun siong nakaliang jongka seng ka pensngau sya kini trayeng ba kumno lani hakano kedur ki ailat ya kini ki nyungut ki khar muslim ki ba kin shong wai lani kin sa hang te ha hari sabah bat ka deiru ka yeng ka jong ki muslim ba kin lesi ka long koi ka benta lesi bikin penri ya ki pardo lani ki ju ki jaj mati ki muslim kini ki nyungut ki khar muslim ki dei ki beriu ki buana Assam bat ngimtip syai hakanu kodur ki wan bat klem kono ka permission dan klem kono ka jingpentip sya kador barsenong kila pensa angtai bat kolong ka iki ka ba ma le se ya ki wei pat ye ki pardo persnam jongi ki bayat nang tai le se yo kadon ka iki ka jingja lani yo kini ki dakhar lani kini khar muslim yo ki don ka background ka ba nimla ban ong ba yo de ki nong penyap briu na ni kila adap komet lupa ki crime syaki snong ki thau ki jongki bat nakaliang ka seng hi ngi penramjur ya kan ni ka long yeng ba ka ai ya kini ki nyongut ki nong bela bakin sa hani hapo Laban hari sabah bat ni kentu ruhi ya ka dor bersnong ba ka di pensimkia ha
lasai no hi baki di ban be mardor kini ba kim dei shu ban pensa ban penchong pesa hani apo dong than jong kalaban pelun berkoi dan kalian keseng ni kwa ban pesau syaka sorkar ba kajingya lenti jong keseng haba ngi khenra na kapor kapor kolong si benta ban long ya kajing ba kinyo syong suk syong san ki pardo persnam ki jongi nomor ba kumun hi kani ka janmir hi ka ja ka i ka ba sungsi pa ki pardo persnam ki sha thombor hi ni ki nongwei ki bari ki khar muslim ba ki barjala ki ba wan bela chene se lian jongi takadau nakaliang ka seng hi ngi kentu ya ka sorkar ya kani migrant workmen act haba kala ada pas ba kadiban amenno da u governor ha kini ki singi ban wan lem kumta kan long dan ni kan bu jingma ya ki pardo persnam ki jongi ha ba ngi ya tingku kum kini ki jaj brio bat nakaliang kaseng ruhi ka maham bat ya ka maham tinge ya kini ki khar muslim ki ba le kum kini ki jaj kam bat ki ba kwa ban pen ibor lani ki ba kata ya u pardo persnam jongi kam tam hang ni hadong than laban bro kuwe